nagwa nakalian chonga ba khi tinong kasyan baro naga social media hi mo baro khai ngatep ba PI kita ga jingkersan ka ba da ka ba khoi man siam ka chong phi tang ba ka long ting ting em ngi don ka jing tuna ka jing long brio ngim long kita ki brio ki ba ngin biang na ron shadang te ha ka riam ka pet mo ha ka ya ka lenti ka singkien chongi namar ba kat ka for sa ka for te kadang wan ya lam ya kata ka jing long chonga ni ka perthai ka jing ya lam ya ka ni ka modern world mangi ong ni min chwa ngim long re lada ngi kenya ka por ka bam chwa ngin hap thong bet kita ki jan ki balong ka ba pher hi phila so tho e ka ta man ong te what ki film ki bam chwa ru ki ya kum ki bollywood man chwa ki bollywood ki riam kum no ki bet kum no ki stang na ka nak root ka ba kum no handan haduk menta da pipet kasdang ban kan kiu nakapor syakapor kum jo hi ru menta kum ka film industry ka ba menta jong ka mekle film industry lada phi hi ki priu phinya wo ya kita ki baret ki baria mo kum man ong no kamdan ka jing mentoi handai phidi ban ai man siam ke namar bale ke jing ai man siam ka long ka wei namar ba kini ki khna samla ki badan don hi ka talen ka jong ki em ki badang kwa ban kiu sakmat teng teng ki kham kiu da ka ban ong ba nakaliang ka jong ki handai ki kiu ru nakaliang ka ba it demands for them to do it te lengba ka jongi ru kum jo hi kum ki artist ngi long kat kum ka script ka ba tho kat kum ka ki scene ka ba demand ngin hapan de according to that so that ba fin long ki balong satisfied lada fi pet ki movies ki bangi le ki bangi trai namar kani ka de ka bangi kamai te lada phi thau phi wo palat ya kani am teng teng ka ta te ka jinglong ring ka jongi ru om de ka jonga handai chong baro khat perkhat ka jinglong ki khna samla ki ba manta namar banya ka bangat ha ka bastiu am ka bha ba phi phin kan tiu te ka de ka ta ka wei ka banga kwa ban a ka message chong ki da subha balada phi tho a ki comment chong phi lada phi ai ka ta ka jing karsan chong phi wat kta ya ka jinglong rinjeng chong ka priu la ne priu namar ka kta da shishahi ngimlong ki ba perfect ubleu kham thau yangi bangin long kiba biang na dong shadong namada ngilong kiba biang na dong shadong ngimman toy de manle kini ki kam ngimman toy bangin nginda yun tharai phisu tho hi ke ta ka long pom no ka bha ba phi phin ai ka jing karshan ka jong phi nakal yang ka jong phi ba phin kan tieu yangi ba phin kan tieu ka ta kru kam ba ngim don ka ta ka jing shin ran bangin kiu bangin ya chaprang bat kiwe ru ki basdang ni ki kam kinum ya kita kilenti ki babakla kin ya bet kat kum ka pot ka sam ka ba ki gila ai bat banchat ya ki ka ta ka benta reshibu